ki kubor na kashlem jong unongsan hima. Ki hnyongut ki MLA ka Jantia Hills District hanne kasngi kila yakendu lang bat dakawai kasur kila shimya karai habai dai bet ka jingtmu ban aya ka Jantia Distribution Circle shaki weipat ki company bakin penyai nakaleng jong kini ki MLA kila penpau ya ka jing persha ya kini ka jingtmu jong sarkar ban IT shaki weipat ki company nakaleng umentri ka kampo yang ka sarkar jela uma lakman remboy ulayathu ba nakaleng ka jongki baro nyongut ki MLA ki kwa ba ya ka MEECL an penbha hanrai amban IT pat hakiwei bakin penyai kawai pat kamat ka ba kini ki MLA na Jantia Hills kelai keren kadai halor ka jingkiu stat jongka klam covid khat khandai hakaba nakaleng jongki ki ai kublai ya ka sarkar kabala le kadbala bantem ya kane ka klam hanrai ka Jantia Hills kadai ka wei kabala shakta bha ha kane ka klam nakata kadau nakaleng jongki ni ki MLA ki dawanak sarkar banbu ya ka center nakabeta ka RT-PCR ha Jantia Hills kenang ba ki kaipot ki ba ki le ya kino ki test kinyo kam kloy Bende ni ki MLA na po Jantia baro nilai kenduk lang nakabenta ke jing jong ka district da ko ka sur baro nyongut gila rai badon ke isu ka ba ngiyo I hagi kabor ba kadon ka jing thmu ban ai ban penjai ya ka Jantia Distribution Circle Shahi company tengi nak lihat oleh Jantia ni persya ladadon ku menjadi thmu yang sarkar bahkan le ya kane ngimdan ngikwa ba ka MECL ba kan streamline ya kir kompenjat jongka Henry amban IT Shakiwe pat laki de ki government of India organization lane ki private party kata kadai number 1 kabaan ni naki MLA jong Jantia baro nyungut ngilarai ba bang yoi badon kecing khot expression of interest nakabenta ban IT ban penjai ya ka menulis ka hidden project nakabenta operation and maintenance syaki way pat ki company tengi nakaliang ki MLA jong Jantia ngi penpau ya ka jing persya halor kane kata kadai bawa ke banongkong kabaan kabang ya kren kalau nak bentak jing jongka distrik baru away ke nyedai bat unu klam covid kat kendai ni pempau ni ai kublai ya ka sarkar hapo ka jilam konrot ke sama ba kalaile kat balak ban tem ya kan ka klam rekum ba pitip ba ka Jantia region bara away kadai ka way ni district ba Shakta tengi nakaliam ka ki MLA ngi dawa na ka sarkar ba kidai banbu sya ka way ka RT-PCR senta hapo Jantia Hills knang makan pensuk ya ki breu ban yo ya ka report ha ka por ka ba kham kloy sakawe nilai I hari ini tunggu jok sarkar hari ini kisi baladet banbu yaki corona care center hatura haslom bat hajiwa hendrai ngamtip ka ba de nak bam de ba hai ko ko ki pa ba kinbo tang haslom bat ha tura tengi nak liang Jantia ngikwa ba kan don hapo Jantia ru sakawe ba ki manpower hagi health facilities hapo Jantia de ban pembiak bat ka ban kampung kloy ban pen dep yak oxygen plant hapo cleariat bat ngikwaro ba ki hakis ki cylinder oxygen ki devan don
haki PHC bat CHC hapo ka district basa kaway o MLA na po mo kayaw na kaway po sa kaway po o wanra ya kajinan kam banbu yak outpost hapo boroto kanero gansim kini issue maro ngila ngi layat ho bat ngin ai how chief minister nakabanta kini kijing jam ka district kita kidei kajiya kendo jangi